ka jingwan uslap ringkat ke Erïong erlang thari ha kamin jong ka apni turek wiayong arja apsan bun tiri ki longyeng kila shakta ha ki than ki bahab apo jong ka ranikor blong ranikor civil subdivision southwest kasil district ha ka tolong phubor balayo lum lai tho bagi longyeng ki bla shakta ki kenthum ke skul nong kadach photli ki yeng ha puksura shphotli ki yeng ha ranikor lightly ki yeng but kawei ka yeng skul ha ni ka jingja kala donru ka jing hap khendo ha ka surang ha shnong alu kureng but ka jingpan khod ya ka khendo but ya ki mau ka dangya shakhman le thu ru ba ha ka ni ka jingja shim ladon mano ba mensaw but na ka benta ki yeng sa shipor la da pen kre da ki shnong